Ki nong yesim benta jonggoy ga film khasi ya kabal ai kerteng yano pin keno kila penlong ya ka jingi kendu kum kadang jong ka jing pediang ya usnam thamai ha kabala wan ru bani simbenta daw MLA jong ka Mausen Ram constituency uba HM Shangpliang rengkat bat ki tengshop ki puron jong ka film kaba on supply pej ba no shan ki nong simbenta ki ba khmat ki ba kanthub ya Daniel Nongrum Eti Saukumi Jestar Nongbet Lucy Dingdo bat war mar biang khongla kini kiteng shop ki puron kila penlong ya kene gaji kendu ha Mausen Ram ha ka laipo tarik uno pra arhajar arpaway ya kene ga film yano pin keno ka padang aban penino ha po cinema hall la be tengka daw target marbanyang udap borlang disyar kumu director la tho ya ka khana daw kitbok yawrot bat larwai daw ram suchiang Ngasutanat ban nidan bentalang hania namar kadi kan long ru ka experience ngamo bangan kan long ka first time bangan trekam bat kiwe ki production house te kai ka bang hamsutanat ni kalong ba fi namang akan mau ha ka por bangaru kadang sedang akam film laru tuk pong adang kamret maybe adang kamret susu ban jong dap sia te jong dap entah kidang arpo face nam te kila kwa ban sina film te ki kwa ban kiu shek ni ka kam ma te ngakum bala kham he khani ka kam te long bosyong no bala kham slam di ba kham he long bala kham slam te ngakwa ban ai men siam lang yaki kan te nakada ngadan bental khani ka film jong ki te padana te bis akum no haba ki ak ki film haba ki ui ba ki atang ka film production jong adi kani ka jingkeli kadai ka basutanat ha namar bona ki producer ki director nga ki ang bangam juak film jong ki ma te kani kan long kum ka jubab yaki kan bang aklai ban ak bando ban nuru ngamdai bang akwa ban ak tang production house la jong tang kata hi hi kan long hangnya hakani ka benta long sai kumala basai i producer mana ba kali ka story pang drugs ye ngadap dengan jing kemen makrau pangayo khniat bani simen talang hakani kan lo di pat iba khniat ru ngadon kamen sim ba ngini kan tiu lang pra mangi yang kali kasin balingkong bangun ya trailang ba kini ki kena sama kungi producer ba director kalau si kata dengan atrai bagi ba kam senior malong kani ga dai antap daga jingkeman kra ba kan yo ba ai men sim ba ai jing kersan dia bisa ki kena sama barang kamu banyak semat sultanat pelat nomor ba sakadiru ka film mangayo do mentalang ba i ba Daniel mah i sudak film bala kamshwa banyangi te hak ina susdang ka film menta ba nak step jong i ba lari komedi jonga te kam takayo skalat ba i ba dap sabang laya itu perlok te hak ngisko ba long kadai kawe kalat rukin bangin yot aman ne telang ba quick production bangin sak muchukut tang halade bangin yot lamon ai mesim lang iwe gitu kajing so jonga ba yedi ba film na sultanat marbale ka long kum ka message nam tau ni drugs kum pi ba jing jale jum ni drugs hakane gari khasi jingi along sipa palat parko kum jing pulu jingi ka story kalong mi thek kum ka julong pakaju ja haman la kishnong ang kithau ba tang ba sha sho sha mai sha tim laki kimi ki pa ki kon kishim baklano takaji pushoy jong ki parlok bat ki bawan na way na ar pakin gop ka jing sneo te kadai ka film kadai ko ka message kon pen i ba kumno ki kimi bat mangi ki kon mangi de ban tip yala ka yanongorem bat gimde ban shim than ba imei ba ikan yang imde bikran ba easy ni di ba i8 ba imkwa ba ki kon jung ikin poi saka jingjat takatai ya jing illa larai nadu si